ke setiap ke basuk ke bakamin ya pi parlok ki ba cupai ka video ke jonga te hakan ka setiap ke bamenta yang hikai ya pi kumno ba pen ring video tang da ka mobile phone ke jong pi pai kum kan ka mobile phone ke jonga te kan hikai ya pi kumno ba pen ring video tang da ka mobile phone ke jong pi te le se dona peding jong pi ki parlok ba mo ba le se pi thai ba pen china ki video pi thai ba pen ring ki video ban plat ka ha ki YouTube ha ki Facebook ha ki WhatsApp status kom ta ter rai namar ke kadau ke ba pernah pi ban kom ta namar ba pem don ya ka kamera lane ka ba kamera ka ba kham ba ha ka ba kham clear te pi thai no pi jai tu no ba pen ring ki video le se ki ban ai jing monto ya pi ha lada pi pendon kam nya kini ki video kum ga nuksa lada pi poi sha ki jaka tourism nana ki jaka jungok kai keleng te piring video pendon kamera piring tan kan ka mobile phone jong pi lada pi upload po ka YouTube le se ki don ki parlo ki banang ne nang tai ki internet tu ka video ki poi je ka to ki subscribe ya ka channel ke jong pi te tang na ka mobile phone pi la ban kamai pisa la ne kalawai ke jong pi ka jing internet ne ka hobis ke jong pi ba pen ring video pen shondor pen china ki video ki tang na ka mobile phone ro kanya rabia pi ba pen don kata ka interest bat kum juro kan don ro kata ka income ha wala kalong ka small income hendrai kan don ka extra income like na ka tulop ka ba pio na ka batrikam ne na kam belasngi te mentangan hikaya pikum no ba penshot ya ki video tang na ka mobile phone ke jong pi te pidan ka mobile phone kum kan ke jonga nga bat hang ne kti te pidan ka mobile phone pen le kum na pen pli yo kamera pli kamera ngala pli mentai kamera te ngan shoot video kum tu ta te tang kum tu ka de ka kum kan nuksa te mentang pen i ya pi kum no ba pen shoot daka ne ka front camera nada shoot daka front camera wat pek ha po ka ne ka screen jong ka mobile ndre pen le kum no pek ha u lens khnang ba phnong ka je kren jong pi kan long kum ba pia kren bat kitu ki paralog ki ba pek ya ka video ka jong pi lada pi pe ya po ka screen ka long kum ba pilaya keren bat no ki badon ya ka reaction hang ta bat pi te pen le kum no pen keren baik pen pe direct hapo u lens pi parlok ka ji ai men sim ke jonga ke je kentu ke jonga nge i ba kan yarap sibun lada ngi don kata kamon bat ka thong ba ngin le ya ki kam ki ba ngi sngo tanat ki ba ngi kham sok ban le ki don hala ki sap hala ki talen bat ki jis sngo tanat ki jongi kumno ba ngin ring ya kumno ba ngin le kumno ba ngin tre ya kam te hnrai nga kentu ya pi lada pi don tang ijing mut ibarir le ba ja kata kumanga menta ngam dot ngadon ka mobile phone rai ngasna video nga ring video malu mala kat ka bangala
nang ta nga edit hapok ka mobile phone ke chonga nga upload hapok ka mobile phone ke chonga hapok ka YouTube te kane kam de ka jing target ke chonga bangan nyok pisa handrai ka de ka jing skotonat ke chonga bangan ne ya kine ki jat kam te kane ka de jang ta ka jing skotonat ke chonga te ngatra ki pising tu ta parlok tang kine ki kenten khublai shibon